Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinangelam kahinyaw trap National Youth Front. Hak Sautrik naitung aja pun riau. Gila IT dah jing talk. How executive member ka Khasiels Autonomous District Council ubah kami ya katanat lan ubah Powell Soklet. Pen paw ka jing persya, halo ka jing penbet temai ka council yak section kan riau hak Khasiels Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill aja pun riau. Tak ba pendamno ya kentien. Banyak selok syai ki dorbar senong, dorbar rai bagi dorbar hima. Hakajikan bagi lap thai kubur, Presiden kaseng, ubah sadon bala, ulaong, baka jingwan ra, ya kan ni ka jing penbet temai. Kalau ngoma penduk no, ya ka bo jong ki khli nong sansyar, nalo ka district council lilay kam don jaka hiru. Namar kata, don kami ka district council, banyak selok syai ka dorbar senong, dorbar raj, dorbar hima. Namar maki kidai kita jaka. Yang kedua ya, Mbak Powell ba niya ilawan ay jumut kato kani jumut abide ya kani ka tamunman ya ka landbil. Dengan sepuli ya kani ka memorandum ka pinjuan summit. Abide batini ka landbil. Kumba kapausyai kani ka jing semu jong district council banwara yang ni kalan siling kadai kai ka palong welcome ba. Lumangi ba keleng-keleng kari kasi jentia kadon hi kajing tengkol kamakala ya ka tradisional lah. Abang yong tradisional lah gamut kalan kaba kabade kari ganti kari rai bati hima bat kuntat terter nama karkum ka jing bat kendo jungi. Hangni nengkong ibu ko ni ka kenduan ka baong ba kitrai sakahi kitrai jong ka kendo ka siap hi po kari jungi kide jong pai ba. Na takadaw ni ladang yong ladang yaya daga instrument of accession ka annex agreement laning iya the constitution of India laning the sixth schedule kajaka kapuda kati jong paiba kamdai jong kono constitutional bodies kaba create ka Indian constitution ni na kumui pa ka point ba har ni ong ba kani ka kaan haba bun ki paragraph jong kani kaan jong kani ka lan act perjalanan ku we ka krensyai ba ki dorbar snong ki dorbar ki dorbar hima Ide bendan ke jingis tu jumut ber ke district council. Hakano no ke benta ka baide ka sensyar khadar ko kompanya ko komsa ke cakak kata. Kamut borok paragraf jong ni ka an kran kata. Te lang tak tahu ngibu ke jing thok ngiap banong ba ke jing amen jong district council tang ya ka para ka bakan riu. Jong ka paran ak ngani kata kalan ak ba abjar aku ya apa. Kalong baik ba ki delete no. Ngani ki penduk no ka bo jong do bosnong do barai do bar lima. Ba daiban kunjo oktin yaki shua ban penia yak hakar kom penia yak ndo siap ko don ko bajala jongi po ko di si jengkia komiti district council idehi ban banum penslur banum penrung yak ni kentin dilit haka baidai ba ka consultation yak dor pasinong yu bar right do bahma dai ban burom yaki namar dai maki ki bedi try jongka jaka ka putan namar district council kumanging stoi kamban jaka tang sinci. Mereka dai bi jong ini ki like ki traditional institution wadon bat kumta ka district council ka dai hiban burom ki wa ka dai hiban konsol. Dan ata kadang nyai jimut hangni ba ka district council ka dai ban nangni sakmat ka dai ban snai ka dai ban aman ni ka kata kom ka pani habdur ba kinu ki ba ko ajaka ki di ban yo ka NOC nang snong na ka ba ka rai. Kat kum ka jing ton kam ka jong ki bat ka district council kan sa approve ka kata ka NOC ba ka long nem long banai. Nama paling ikran ya kata nama muncim tu ya aku district council kapeni ya ka notification. Haka baidai ya ka jing terikam dengan section ka bakan rio ya ka ni ka para ka bakan rio jong ka lan act. Ka baong ba ka land ceiling lan ni kata jing ka jing bah jaka lan ni ka jing ailat bani thit jaka kat kum ki jing ton kam. Gas house ong lai akar ki horticulture ki agriculture kum ta saw akar nang ta ki school san akar ki colleges prakar nang ta ki university ko akar bat kumta ter te ban habai dai bakal kum kita land acquisition nanti giminu ban thi de jaka kum jing don kam joki
ngi wan ai jumut ke district council bakam dei ban bypass ya ki traditional institution bi dor ba hima ge ba rai ba dor ba sim dei hi ban consult iki but dei ban consult iki lung ba kata ga no si but ba ke district council kan approve na kan no approve pat nomor ban chuai la tham tan ke district council ka penduk no ya kata ka system ka check and balance highway dei ke ni ka land allotment land disposal but land alienation haka ni ka binta ka bahap apa ke district council kata ong ngimla ban pidyang ya kata ban ban delete no ya ka power of consultation and the right to be consulted jong ini traditional institution sa kawai ka bang ibu ang ni kalong bang iong bang ngimla ban pidyang ba lungba kan ni ka land ceiling notification dan ni kan ni ka land amendment ka bawara ka district council menta banong ba lada thik jaka ka sarkar India sarkar jilla bat ka district council kamut kani ka land ceiling kanung trikam kata kalong ge ka bang ngimla ban pidyang nama keyboard ki ba khlan ha ban thik jaka ki digini nama tang suple kani ka lenti banong ba kalan ka sarkar jilla sarkar Meghalaya ba ka district council kani kalan siling kanung trikam kajingma kalong yo kawan pat ka kalan dan kumbala thuk sarkar ba ka yani yo kawan pat kata kalan dan kamut kabu jingma pat ya ka jingdo no ya ka jaka puta sya ki bos insya la ka bos sarkar India ni sarkar jilla ni ki district council da ka ba kawai pa jinga jingmut ni namang yi ba district council kala penmi yang notification macam tayo ka bai ya ka 16 ka kena ni kalan siling ni ai jumut ang ni ba district council ka dai ru ban notify no e ka para khatsan jong kalanak namal ba kani ka para khatsan ka karan ba district council ka kala ban create ki landang na ki jaka ki ba dai jong karai ki hima ki ba mju bamdon ba pindon kam kani kalanak pat kalong ba kalandang pat kalong ba district council kan sam pat ki jaka syaki longying ki bamdon jaka syong jaka sa ki bamdon jaka ban snayin ba ki bamdon jaka ban riak link bakan sam na kani kalandang ning snow kata ka jing penjana ya ka riti ka dustur hak bede yang kom sam kendo ka jaka jo hakapo project beliau ni namal menta lada umdan ka jaka la jong ka register khamtam shenong kandong ka mot kan ka ying beduk scheme yang beduk umla man yo te lada ka district council ka notify no mardor ya ka para ka khatsat jong ka lana ka mot kata ka nyarap ya kata ka jinglong homeless ba jinglong landlessness ko nong kandong khatam ong ba nomor ke district council hakani ka kanti momenta kala pasyang ban punbe ya ka kam jaka puta apo ka beri nyukrap yang nilabu ro kani ka jing ai jimut ke district council baka dei ban amel suntom ya kani ka an hakata kurkom ban control ya ke jing kiudor ki jaka hasor ban khapsor kamtam ki jaka ke bahap ke district council katangi ya kamut ban control ki jaka ya ke jing kiudor pal ki jaka ke bahap apo ke district council area ki badai hasor ban khapsor nomor pembangi stoi kita kaki bahasor bah kapsor bun lathit lupa kita ki bengi ong kilan sedikit bat dei maki ki bapen he ekador ke balai jar siput ke basaw jar siput ke arajar siput kamut lada ailat ya kani ke jing pen ke kala ka private land ban ka balale da gini kilan sedikit ni kilan no ya katakan ora pat ya ka land lesnes saposa te kita di jingwai jingmut jungi ke district council hagani ke sini bat babun hi ke kendon ke pinglai jingmut nang yang yam yang ba kipsa examine ya ko ba bat ismu ya hab hiru ya ke jingmut jungi bat ni kermen ba kim sale ya ka ba don kam ke district council ka don ko bor ban recall lada kan bil kam de ka lada kan langsung don kam ban su thmai biang yi babun ki kendon gamot ka don ka kabor ban recall bat om tang kata ka don ka kabor ban amen biang pat hiru ya ke juran ban lang tap susu kejat bagani kamu ya kani kenti momta long normal bagai district council kala ada pas ka bil kamu ni la chuan bu pergi jika jumut bakasyong pakai start district council kumnu punya khmat pa kan kumnu jika jumut ngala keren syai mena leng bagani ka point ka ba lai bat ka point ka ba up ni la kan yang jungi keseng ni la wadai ka jikthok ka ba syai ba kani ka amendment ka ba ya ka para ka ba khandriu ka ba keren ha bidei ka lan siling ba ong ka district council kanum consult chu idor bar hima do bar right ko snong ni la kan syai kata kalong jing bypass ya ka rukom senchar khadar jong ga jai puri jungi ha bidei ka khndok siap bat ni ong ba ka di bandon hi ka kendon ka babu ba ka district council ka dei hi ban consult ya kini ki lai ki mau besiu jong ka kom senchar tare ri jungi kata di jingmut ka bangibu ka kendor ka basak ke jingai jingmut jungi ni kiran syai ba lada ka district council lingba kani ka spirit jong kani ka land ceiling bat kat kum kan fiction ka bala pemi lada ka spirit ka jong ka kalong ban penduna ya ka landlessness lane ya kata ka total sale out of land te hangni ru ni kiran syai ba habeidei ki jaka hasor
namar ngi borok ngi tip baka cakah sor kalau long bau duk usuk umla asuk ban ungkot bor ban thi de cakah sor namar baka cakah sor ada kap sor pa dak tagilan sindikit kim sadi khutia pat sipai ba kador kalau ngam lakot cu bungun balang ban itu kalau ada ke konsep ada kala persyang ban amen ini kan kadiban amen ru itu benta ba ban control ban wara ka reasonable rate habai de ya ka land rate lo ke jela ke jongi khamtam ki sor ba jaka khapsor ki bahab ke council area schedule area khlang ba hakalawai ka ban sawan kan ni ka landlessness apo urban area ro kamdon talada kwa ban address ya ka landlessness apo rural area kadai ban pass ya ka notification ka para pakatsan balada ka kwa ba kan control ya ka landlessness hakalawai ka ban sawan ba wad yang mentah ru asor ka council kadai ban bu ya ka reasonable rate dan reasonable limitation ya ka rate jongga cakap kuda ka bahap sor ba khapsor cakap kan address ya ke isu wat pada hanong kan barasor dari presiden barang ba jingi ke kum go bangilayo kan kandu diam tama sini kalian jingi pasang ke kum bangasu pendap mengenai bur su ya ke bakal akran da presiden barang ba jingi kum mas pendap haka jinglong jingi kuntam ki kasih khara jingi kapan kong kalong balala ni lesong song hangong no langi song hangong ru kapan kong ngidun kam ya kata lum yingkap ne ka jakarta jika thang bru mo ndang ayam ngi bang tu mene ko mengilai keren kamdon kata an la ne ka jing pakhat je khasil atan musul sikunsil ngi so ban ai jingot jika ba kan habul pakhat ho kan ma kan ne ko di kam ya ko imnum ta jung ki koi ba bun balang desa kabaan lu kolong ba hang tu ni kamdon kata kajing keren habibi bakini gila buntang mo gila snong gila balang ibana adu layan thai kulong kuna kabangi la don lupa ke lada kini ke gijing long khasi gijing terai jangi gi bengila bu kum gila buntang gila pur gila snong ngindu no ke ngiso ba angin la ba dong ngindu no gi ko khia mo kum bolong hagini kisi gi mantan mantan environment ni keren seprang kal ko jiko jikya ke bali gin sabu ya gini gila buntang ya kalau snong mo gila wadong kolong bagin yo ya katakan jiko ni kya abakan kan tengah mariang jungi ke hang ni ba kamdon kata lingit mo kamdon kata jingbu ke balalai kini ipok sure no manen penduk no ya kata jing he ke bagidon kemo miso ba kata jingbu long tuno pinki kasih gara kan snong kamdon tinggal su ban ai jingmut lang ya ka kasih tanu sikunsil kolong ba kan dapat khat ha Pamiso bodong makan perunkam syakmat ya kaduga at sekhatsan bat perkhat bahaya ka khandru kan perkhat bahaya ka khandru khnang ba kajing sungsuk chungsan kum bagi kwa namun tak ajak baru kasih kara kan long ka ba ya baik renti rela da ka klet noi ka khatsam ka perunkam ya khandru kumut la nilai i ba kajing ma kal apu pa dan tak ajak baru kasih kan. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.